Ïaroh ïa U Trai, ha kane ka por nga ainguh ïa U Blei namar ba ngi mad ïa ka jingbha ka jong u na ka por sha ka por, ka jingïeit bad ka jingisynei ka jong u, kaba ngi im da ka jingisynei bad ka jingaiei ka jong u. Bad ha kane ka por ruh nga don ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngan sam hapdeng jong phi. Nyngkong eh nga pdiang sngewbha ruh ïa phi sha kane ka ktien ka jong U Blei, kiba phi baroh ki paralok bad ki parabangeit ba ïeit kiba ju sngap na ka por sha ka por ïa ki khubor kiba mynstep kiba ngi ju pyllait na ka step sha ka step baroh. U Blei un nang kyrkhu ïa phi bad un ïai kyrkhu ïa phi lem bad kawei pa kawei ka ktien ka jong U Blei. Bad to nang ïai sngap na ka por sha ka por ba phin mad shisha ka jingkyrkhu. Bad kane ka por phai noh sha ka ktien ka jong U Blei, kata ka long na ka Gospel u Mathaios, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 18 haduh kaba 20. Bunsien na ngi ki briew ngi kham peit bad ngi kham focus bha ha ka dkhot kaba 20. Ka kren ïa kata ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Bad ngi ïohi ruh ka jingkular ka jong u ïa kata kaba un ïai don lem bad ngi. Hynrei lada ngi pule ka dkhot ba 18 bad ka 19, ka don shuh shuh kaba kham sngewtynnat ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ai kyrteng ïa kane ka ktien jong U Blei ne ka bynta nga lah ban ong, ka long ai ba kiei kiei kiba ngi leh hangne ha ka khyndew, ai kumta ruh kan long ha bneng. Ngan pule, ka ong kumne ka ktien jong U Blei na ka dkhot kaba 18. Shisha shisha nga ong ha phi, ïa kiei kiei ruh kat kiba phin teh ha ka khyndew, yn teh ïa ki ha bneng. Bad ïa kiei kiei ruh kat kiba phin pyllait ha ka khyndew, yn pyllait ïa ki ha bneng. Bad nga ong ha phi, ba lada arngut na phi kin ïakut lem ha ka khyndew shaphang kaei kaei ruh ïa kaban ïa pan, kan long ïa ki na U Kpa jong nga uba ha bneng. Naba ha kaba don ar ne lai ngut kiba ïaseng ha ka kyrteng ka jong nga, hangta nga don hapdeng jong ki. Ngi ïeng ne ka ktien ka jong U Blei, kaei kaba ka Gospel jong u Mathaios ka pynshai ïa ngi bad ka ïathuh ïa ngi. U ong, ïa kiei kiei ruh kaba ngin teh ha ka khyndew, yn teh ïa ki ha bneng. Bad ïa kiei kiei ba yn pyllait ha ka khyndew, yn pyllait ïa ki ha bneng. Hangne ka kren nga lah ban ong ïa ka jingduwai, nga lah ban ong ïa ka jingpan ka jong ngi kaba ngi don ha kane ka pyrthei, ngi im ha kane ka pyrthei, ngi don ha kane ka khyndew. Ai ba kita kiei kiei baroh ym tang ba kan kut tang hangne, hynrei kata kan long ruh ïa kaban pynskhem ne kaban teh ha bneng. Kaei ka Baibl ka kren, kumno ka Baibl ka kren ïa ngi? Ka kren ïa kata pat, kata kaei kaei kaba ngi ngi leh, ne haba ngi ngi duwai, ne haba ngi ngi pan, ba nyngkong eh kaei kaba donkam ïa ngi, ka long ïa kaba ngin pynsngewbha ïa U Blei, ka long ïa kaba ngin pynkmen ïa U Blei, ka long ïa kaba ngin pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong u. Ïa kata keiñ haba ngi ïakut ha kane ka khyndew, haba ngi ïaleh kiei kiei ha kane ka khyndew, ne hangne ha pyrthei keiñ, haba ngi pyndon burom ïa U Blei, yn teh ïa ki ha bneng, yn pynskhem ïa ki ha bneng, ong ka Baibl. Hangne ngi i kaei kaba long kaba donkam, ym dei ka jingmut jong kane ka ktien jong U Blei ong lada ngi leh kano kano ka kam basniew yn teh ha bneng, yn pynskhem ha bneng. Lada ngi leh kano kano ba pynsngewsih ïa U Blei ka mut yn pynskhem ha bneng. Ym dei kata. Hooid, kan don kaba ngi leh kano kano kaba sniew ne kaba pynsngewsih ïa U Blei, ka don ka record ha bneng, hynrei kata ka record jong ka jingbishar pat, ban bishar ïa nga bad ïa phi. Hynrei haba ngi i pat hangne pat ka ktien jong U Blei ka kren ïa lada ngi pynsngewbha ïa U Blei, ne lada ngi pynkmen ïa U Blei, ne lada ngi pyndon burom ïa U Blei, ïa kata yn pynskhem bad yn teh ha bneng. Ka long ka burom ïa U Blei. Bad hangne ngi i pat ka ktien jong U Blei ka ong, lada ar ngut na pdeng jong ngi, lada ar ngut, ong ka Baibl, lada ngin ïakut ha ka khyndew shaphang kaei kaei ruh kaba ngin ïa pan, kan long ïa ki na U Kpa jong nga uba ha bneng. Lada kano kano ruh kaba ngi ïakut ne ngi ïakren, kano kano ka kyntien kaba ngi ïakren, ne kano kano ka bynta ruh kaba ngi ïakren ha kane ka khyndew ne hangne ha pyrthei kaba ngi ngi don, kynmaw nyngkong eh ngi kren ïa kaba kumno, ne ngi ïakut ïa kaba kumno. Hato ngi ïakut ïa kaba bha ne kaba sniew? Lada ngi ïakut ïa kaba bha, lada ngi kren ïa kaba bha, ïa kata yn pynskhem ha bneng, ïa kata yn teh ha bneng, ïa kata keiñ ka long, kan don ka record kaba bha ha bneng. Hynrei lada ngi ïakut pat ïa kano kano kaba sniew pat, ïa kata ym don jaka ïa kaban pynskhem ha bneng keiñ. Bad hangne pat kaba sngewtynnat ka long ka ktien ka jong U Blei, haba ngi pule ka dkhot ba 18 bad ba 19. Hynrei lada ngi phai pat ha ka dkhot kaba 20 pat, ka kren ïa kata kaba U Blei u kular ïa ngi. Bad u ong pat ha ka kyrteng ka jong nga, u ong, lada ngim shim ïa ka kyrteng ka jong U Blei, kane ka dkhot kaba 18 bad kaba 19 ka long lehnohei ïa ngi. Lada ngim shim ïa ka dkhot kaba 20. Hangne ka dkhot kaba 20 ka ong, lada don ar ne lai ngut kiba ïaseng ha ka kyrteng ka jong nga. Lada don ar ne lai ngut kiba ïaseng ha ka kyrteng ka jong nga. Ngi dei ban sngewthuh bha ba ka Baibl ka ong ha ka kyrteng ka jong nga, ka mut ha ka kyrteng ka jong U Blei. Lada ngim shim ïa ka kyrteng ka jong U Blei, ha kano kano ka bynta ba ngi ïasyllok, ne haba ngi duwai, ne haba ngi pan, lada ngim don ïa ka kyrteng ka jong U Blei, ka mut kam long ei ei ruh. Ne lada ngim don ïa ka kyrteng ka jong U Blei, lada ngim shim ïa ka kyrteng ka jong U Blei, ka mut ym lah ruh ban pynskhem ha bneng. Ka mut hangne ngi ïohi kaei kaba ka ktien jong U Blei, ka mut ha ka kyrteng ka jong U Blei kaba don bor. Lada ngim shim ïa ka kyrteng ka jong U Blei, ka mut kine ki artylli ki dkhot ki long kiba sep ei. Lada ngi ïaid, lada ngi leh, lada ngi ïakut sa kumno kumno, lada ngi trei sa kumno kumno, lada ngi ïaduwai sa kumno kumno, lada ngi duwai tang ha ka bor lade, ha jingshemphang lade, hynrei lada ngim shim ïa ka kyrteng ka jong U Blei, ka mut ka long lehnohei ïa ngi. Paralok ba ïeit, kane ka long ka ktien jong U Blei. Bad ko para bangeit ba ïeit baroh kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, nga sngewkwah ban ong, ha baroh pat ngi donkam ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Lada ngim don, lada ngim shim ïa ka kyrteng ka jong U Blei, ka mut un ym don lang bad ngi, un ym don ryngkat bad ngi. Kane kawei ka kyntien bad ka dkhot kaba 20 ka dei ka jingkular ka jong U Blei. Lada ngi ïakut ha ka kyrteng ka jong u, un don hapdeng jong ngi. Lada kam don ka kyrteng ka jong u, ka mut un ym don hapdeng jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi lem ïa ka ktien jong U Blei. Ngan pyndem ha ka jingduwai. A Blei jong nga, nga wan ha khmat jong me ha kane ka por, ko Trai, ban ainguh namar ka ktien ka jong me, ko Trai, kaba me la ai ha nga, ko Trai, ban sam sha ki khun ki jong me, A Blei, bad ki shakri jong me, ko Trai. A Blei jong nga, ai ba kane ka ktien jong me, Trai, kan shu thied ha ngi. Ai ba kane ka ktien jong me kan ïaisah hapoh jong ngi. Ai ba kane ka ktien ka jong me, Trai, kan ïa pynkynmaw ïa ngi, ko Trai. A Blei, kiei kiei baroh kaba ngi leh, ngin leh ha ka kyrteng ka jong me, ngin leh ïa ka ban pyndon burom ïa me, ngin leh ïa ka ban pynsngewbha ïa me, ngin leh, ko Trai A Blei, ban pynkhraw ka kyrteng ka jong me, ko Trai. A Blei jong nga, kiei kiei baroh kaba ngin leh, Trai A Blei, hangne pyrthei bad hangne khyndew, Trai, yn pynskhem ha bneng, ko Trai A Blei jong nga. Trai Jisu, nga ainguh, ko Trai A Blei, men kyrkhu ruh, ko Pa, ïa uwei pa uwei baroh iba shahshkor, kiba peit, A Blei jong nga, Trai, kane ka khubor, Trai, kin mad ka jingkyrkhu, ko Pa A Blei. Ka kti jong me nga ai, ko Pa A Blei jong nga, long ba la kyrkhu ka kyrteng jong me, ko Pa. Ka burom bad ka jingïaseng me nga ai ha ka kyrteng Jisu ba na Nasaret, nga duwai. Amen.